Ka jingsngewkhia nga wan ha khmat jong phi ban pynpaw ïa ka jingsngewsih kaba khraw ïa ka jinglong jingman jong kane ka imlang ka sahlang ka jong ngi mynta. U Symbud Matthew Rangbah u la ong ba ngim dei ban kynnoh than ïa ka sorkar lada mih kum kine ki jingjia. Hynrei nga kylli, lada don kane kum kine ki jingjia kiba ki khun rit ki jong ngi, ki khun samla ki jong ngi, ki longkmie ki jong ngi kim don kata ka jingsngewshngaiñ, shano ngin phai khmat, ïano ngin kynnoh? Hato ym dei ka sorkar kaba bat ïa u lakam ban pynthikna ba ka imlang ka sahlang ka jong ngi ka long kaba shngaiñ? Te kata ka jingong i Bah Prestone kumta nai kynnoh te ym sngew aïu mo. Ngi khlem kynnoh, kim don hi ruh ba kynnoh mano mano ruh kumta. Te kata kein kawei. Na phylla un jah te ong kumno kein. Ngam tip i ong ïano, tangba lada i ong kum kata, haba i shong ha ka bor i lah ban pynsangeh te ïa kiei kiei ki jingsniew. I lah. Hynrei ki